ka jingshah bynta jong ka party NPP. Phi ong na ka liang ki ruling, ki partner jong ngi ne, lada phi ong na ka liang jong ki opposition, kum ka TMC, kum ka Congress, ka jingkynthah ka long beit ym dei shuh ïano ïano ruh, hynrei dei beit ïa ka party NPP. Te khamtam eh na ka liang jong ki ruling partners jong ngi, kaba lada phi ong ka BJP, phi ong ka UDP, phi ong ka PDF, phi ong ka HSPDP, phi ong ka NCP, kiba ïadon lang, kiba ïatrei lang bad ngi, ka jingkawang ktieh ïa ka NPP marwei kaba la jubor bha. Khamtam eh ïa u CM bad ïa nga. Te hynrei nga kwah ban pynshai paidbah ha kane ka por lyngba jong phi ki paralok na ka media, ka long ba ka jingkawang ktieh ïa ngi kaba mut ka pynshai kdar, ka paw shai kdar ba ka party NPP ka khlaiñ ha baroh kylleng sawdong ka jylla Meghalaya jong ngi, hajan baroh ki constituency EC. Na kata ka daw ka pynlong ïa kine kiwei kiwei ki party, ki sheptieng, ki smit, ba ki ai lane ki ai kata ka jingpynthohbria kaba 30 jait 30 skit, ka jingkynnoh kaba 30 jait 30 skit. Te hynrei kaba nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por, kiei kiei baroh ki allegation, kiei kiei baroh kito ki jingkren ban kynnoh, ban kyntai ïa ka party NPP, ka jingshisha kan sa paw ha ka 2 tarik jong ka sngi ba ngin ñiew vote, ha kaba ki paidbah nga ngeit skhem ki la sngewthuh, ki la kren, ki la pynshong nongrim bha. Namar dei tang hapoh ka jingïalam jong u Conrad, ka jingïalam jong u Bah Prestone, ba ngi la shim ïa ki issue ki bym ju don mano mano ki political party ban nud ban shim. Lada phi ong shaphang ka them motor, lada phi ong shaphang ka boundary issue, lada phi ong ïa kiwei kiwei ki issue kiba ïahap, kiba ïadei wat ka ILP, kaba ïadei bad katu ka ktien Khasi, ka ktien Garo, kaba mut na ka liang jong ka NPP led government, dei ma ngi ba shim ïa ka initiative, dei ma ngi ruh uba rah wat hapoh assembly ban ïakren ïa kine kiei kiei baroh.